Hoi kiu hangne tel kala bangkut sisa hakaba ngimpat ju syembat ju lambat ju don hiru kum kani ke jingkop khwai dok hakaba pher bat ki price hangne ki ba hit hadu kata kata saba kani ke jingkop khwai dok ka ba ansa pelong ha ka snong maureng keneng halwang bat kani ke jingkop khwai dok ka de kabala pelong ha ka pung jong iba lurshai kharsati bat ye kene ke jingkop khwai do la penya de iba w sotun bat iba s sotun ipar log rawan sumba sabhana ko tak dor jong ka tiket ha ka te ke jingkop khwai do ka long lai hajar shiru yang ui khwai bat katarik na kam tak ke jingkop khwai do kan de ha ka arpsan tarik banai besipho arhajar opsan bat kapor ka ba penya kop khwai kan de nadu kapor khandai siteng men step adu lai sopasan janmet but hakati ke jaka ki don santli ki pung but en pen khwai ru habaro santli ki te ki pung but nakam ta ki parlok rawan sngam ha shu sen baladap ki price ki rawan kem deshu ban pentut ya gane ke jingi kop khwai but ke jingi kop khwai kan ya be chakman tem ta tong ini sngam no nam ta ki price ibana galyang jong kinong penyai ki lapan kre nakam ta ki parlok rawan ki bayora ya ka kerdan ki baper ha ka ba nagalyang jong ki nong penyai ki lapan kre sangabana kam taka price ko banekong undang yo shipolak baar shipolak balai shipolak basau shipolak bat hadu basan dong yo shipolak tengka nakabenta ubahan riu yo lailang ubah nyeu shilak ubah pra shilak bakhandai ru shilak bashipau shilak bakhatwei shilak bakhat ar shilak bakhalai ru shilak bakhat saulai paujar bat bakhat san dong yo ar paujar bat tang nakbenta kite ki bawan syakmat kinang don ruang ne nakbenta ki wei pada ki parlok rawan ki ban dang yo ya ki price kata kabdai jong ki constellation kata nadu banekong hadu bawa arpo undang yo ya ka song pisa ka ba hadu shpo hajar marwei bat nakbenta ki kendon ya ki parlok rawan banekong insim jing thau ya baro ki jai dok ha lai no ka silver cup numsha banupsa jing bam lupa kat bom padai por khwai bar nalor gidok harim ente dok ha tmai khatsan gwintal haga khat neutrik banai besipho arjar arpusan haga porman step tikino gino ki bakwa ban saki haga por bathe dok ha kila banwan haga te tarik ba labu haneng ti nakmta ka balai ndon kinong diwi bat diknyang haga te ka singi khwai bat nakamta ki jingtip ki ba khambania bat ki batikna pila ru ban phun ha kini ki number ki bala ai harum ti sungba ki parlok rawan kunjuru ki pain ba lada pikwa ban pentikna shu halor ketiga jingi kop khwai doka pila ban call lane ban phun ha kini ki number ki badon ha kani ka notification ti namta ki parlok rawan ki bawan ha ketiga sngi lapan biang ru ya ki parking te wanum kuslai ki parlok rawan ka parking ka biang namta ketiga jingi kop khwai but kabas ngutenat shushu hang ne kalong ya ki pai ba nong korsan wala da phim syam la simbenta ha usi rewang lane ha ka jingi kop khwai ha po kite santali ki pung handai nakmta jungphi lapan kre da ka price ka ba khampalat shushu banya kite ki parlok rawan but ka ba tam arsha banya ki parlok rawan ubayora ya banukong ba arbalai pesawat basan desngap hanam ta ki parlok bat ki pai ba ki baju kersan nakumta kala kidro sama hangni namta ki lagi draw kita kinong penyai jong ketika fishing competition kelapan krek kumne namta first prize unyo arpo lak tengka uba ar unyo san lak tengka uba lai shilak uba sau shilak uba san arpo hajar bat kapor ba penyelek kaya ketika lucky draw kan dei ha kapor lai beje janmit bat kador jong ka tiket nakamta ketika lagi draw kan dei lai spa kawei bat san spa artili ki tiket bat shuaban penkut nakamta ki parlok rawan pade ki ba mut ban leit ha ketika jingi kop khwai dok khas ngam ha nakamta ki tiket jong phi ya ki tiket endi lupa ha ka arp sautrik banai bisipho ajar arpsan nadu kopor khat ar beje mensngi but and some show ada ki temporary sticker ha kapor khat ar beje mensngi hadin shikata anda lawan ta da original sticker kinong penyai kinweng no ya ka temporary sticker des samhanam ta kite ki parlok rawan ki bamut ban lej ha kate ka sngi ti phila ban lej no na do arp sau tarik ru na ta kate ka ship holak hadu san teli ki price but ki shilak ru ki don bun teli ba
Di kermen ba ki parlok ruan ki balik hati ke sengi pindon bok ialah jong u si lane urun wiang bat ialah ke jong kepok kanuk sip pen nang ba pin yora ya ki ki song pisa bat pin long briu man briu hiru bat kumjuru nang tagi pai ba ki ba shimata ha kala ki joru kermen ba da ka mensim ke bokhuit leit ban shimata ha kate umde ban penmi kinu kinu ki jing kulumar hak ba ya dei bat ka jing ele kai lane ka sport kata ka fishing competition de kermen ba nga kitbok kidruang ru na ta ki parlok ki bayora ya ki prize ha ka te ka sngi kublei shibon